To mentak sengi nga aingu yo blay ba ngan sedang pat dagway ke Jinghikai ke batamai kabanganget ba kan long ke jing mentoy ke bakraw ya ke jing syakri blay jingi kalong ke jing ku ke bakraw ya ke jing yai dan ti ke jingi hagi ni ke sengi ke bakhatdo kamtam ngadabu ya ke takaktian kamtam hagi ni ke sengi ke bakhatdo namar ngakwa bangan keren matagasngi ya kaway ka Jinghikai kabangan sedang nadu kani ka voice ka basispa khan rio bat ngan benta ya ka haki bun benta da ka ba ngan ai ya gani ka jinglam prang matagasngi halo to gani ka Jinghikai khamjrong bat nganget ngan yele katbala ya ka banda penshai bahai fi kenang babaro khat kibriyo ki besngap ki ktien ki job lay ki bapio sngawi ki ni Jinghikai pindala shishai ga ban poi shi ga thong ju ga jingem pindala shishai ga ban yu i ba ga jingem jong phi saitanu numla ban pin klumar pindala shishai ga ban yu i ba pinda ya ga ni ga perthei pinda penan burom yu play bat ga Jinghikai ga bang kwa ngan kren ga ni ga baminta ga sngi kadai Shaphang ke Jingstad ngan keren Shaphang ke Jingstad na kene ke ktien ke jong play fi ke ktien ke jong play kadai ke ktien jong ke Jingstad ngala banong kene ke kitab ke Bible mongan bukum ta ke Bible kadai ke kitab jong ke Jingstad fi baling ong kum ta kadai ke book of wisdom ke kitab jong ke Jingstad kabanga snau tho ba ndahaba ubrio upuli shishaye gini ke Bible usngau tho ika ktien ke jong play wat ladau tau brio dadan e ke jingnang Jingstad ro henry tau brio kam start ke jingem namar ke Bible hi ke kitab jong ke Jingstad baru brio ubalap ubasham ubasngau tho ika ktien ublay bat ubabuat ika Jinghikai jongka unumlang ubabiet hagini ke pertei unlang brio bestad but habang keren Shaphang ke Jingstad nagani ke ktien ke jong blay ngakwa ba pinai por pelai jingmut besngap baharu ngalapin kre egani namar ngasngut ho bagani gani ke badan kam tam bagani ke sngi ke bakhatdo haga ba jing syukor kala jar kala khamjur bat nang tade haga ba usaitan ulong hadu kataban shalak ban sian bat ngakwa ngan ong ifi kibriu ke jing pentrei ke jong usaitan na kibriu kala long ke bakalan ke ba phim sngut ho sho bat ki bangai bun sien la da kim dan ni ke Jingstad ngani thu ipi kin poi ke jaka ke baklumar ngam kwa fin shakriu play bapidon ke jing pensle bapidon ke bor bapidon ke jing ai bapidon ke jing la ndre phim dan pat ke Jingstad namar ubriu ubadan lot ki aka baro lada dan ke jing snau tho ke jing Shaphang lada dan ke Jingstad ke jing Shaphang ka bashisha ke jing em leno e lot ki ba udan POE ke brio ke bupli ngam keren persha ikata herenga GOE gene fi nda haba ubriu spa ubetrai bakta nda haba uriu spa nda haba download ke spa ke jing im ke jaw here haba bupli da don e ke jingnang Jingstad haga jing im ke jaw POE ba ke jingdan spa kadang long hi ke problem yo tu brio namar haba dan jingnang Jingstad un haban shania agi wairo but deng usha shet syukor ro haki way namar bakikim don spa ndre don jingnang Jingstad upad udan ke spa ndre dan ke jingnang Jingstad dena ke takadaw na kwang anong fi lada pidon ni ki ek jingem lada pim dan ni ke Jingstad pin sha pin bet pin sha syukor bat kan pin baklai ki way kan pin baklai piru nga shay ong ni ke ktien what do I yaka mo yaka spa yaka pisa shibona ukna red namar ba ke jing Shaphang ke Jingstad kampat download hu la da pi ai ke pisa umpat nang man pinan kam namar haba udang bi udang kena udang lung hi ke jing snot ho ke jing Shaphang un pinan kam bakhlabet ye ke pisa bat ke to ke pisa ka bu yo kan penjat ye uhi fi dai na ke daw nga kwa ngan ong fi ke tari ke pistol ke white ke nukunuru ke bapidan
ngam ko apin ai ha gibriu ke bampat la ban bat di ka namar ke jing bampat la ban snguto bat ban poi she ka ta jing shaphang ka pen bakla wat e ka ta ba ha ba gidon ha gi ti gi jonki de dai na ka ta daw nga kwa ngan pin e fi ba nga ile no e ha ba nga pet ye gibriu ki ba don shisha ke jing pen sle ki ba trang yo blai ki ba don ke bor ki ba la ban kren ke tien ke jong blai ki ba don ke jing ai ke jing em jonki Henry nda haba ki kren ka ba mi na ka shintur jonki ka khlem long ka ba wanra ka jinki kintien jong ka Jingstad ka wanra pen ban da ka ba pen mau ka pen bakla pen ban ni ka ba bon ka pen thut ka pen bitar ka pen dam ki mi ki kintien jong ka jinkren ben ki kintien ki ba ngi kren persha i ka brio ka ta ka dai ba tu brio udan makana ka jing pen sle handai umdan ka Jingstad. But what let a pidan lut ke jing pen sle? What let a pidan lut ke bor baro ke ba pidan ke jingem? Let a pim dan ke jing start lagi ni sngi ke khat do. Pinyo im dai tang ba pi ublay umyo ban penan kam pi finyo im sa tan ru un penan kam bakla i ke jing im ke jong ki ba kum kita ke brio. Na ka ta ka taw nga kwa ngan pen i pi ngila ban dan lut ki aka baro. Hagi ni ke pertai. Henry le no e la da ngim dan ye ke jing start hagi jingem. Ngasay snot nat man puli na gani 15 ke jong play ye ka Bible namar ke kitab proverb aba ang ka proverb kamot ke kitab jong ke Jingstad. Na snot nat man puli gani ke proverb namar ha ka proverb ke kren bon bahaya ke Jingstad. Tangini puli gani ke kitab proverb na ke jing tho ke jong Solomon. Namar Solomon usnot ho igane. Fi shwabangan pulingan pen ikan diat yo Solomon ba pindu usnot ho. Da fi puli ya ke jing im jong Solomon ude khon jong David ude ubadon lepa haga yens iem ude khol ubayo lot ki aka baro uba babre tam Israel nga sa ong Solomon de batam nga ju ong bro bora ba nga krentin ke jong ong Solomon ude batam utam na du jing babre utam na du ke buram ke bo hier peteng na ke yen utam hadu ke jing real spa ajo utam hadu ke jing ke ngan ong ni utam hage jing paunam ane baro uni ubri ula bantai ke temple ke bakrau tam uyo spa tamba ni baro ki briu bat ke bakhams ngutenat inu briu ke dai haka we gesni nda haba blay upenlangs emu haka we gesni kat udang kenyai ke jing kenyai jing jing aingu khmat jong blay kala pen singo bahayo blay madu blay ula wan pau house Solomon banda wan pau house Solomon wong yo Solomon nga kwa men pan na nga ka ege ba me pan ngan aya me ngayo ihang ne bo Solomon usngot ho usngot ho ba unum pan ye ka ege usngot ho ba ba ushong nga kat ban sin shari jack min Israel ga bakrao mdan kam daga pisa mdan kam daga jingnang Jingstad ka bakin japert hay mdan kam ye ka ege ba udon daga jingam Henry udan kami ke Jingstad ke bawah no blay. Nakataga daw upa no blay. Wa melabu nga bangan sinshar halor jong ni upa lang. But ngamla ngan pinihat yu dalak jong ke Jingsnut ho. Nakataga daw nga pa na meba men ay nga ke Jing Shaphang ke Jingsnut ho. Ke Jingstad bangan la man pinihat yu ni upa lang jabe. Fi ke Jing ke Jing pan kalapin sngo bahayo blay. Bau blay ula ai si shau Solomon ye ke Jingstad ke bekhamtam mene ginu brio haga ne pertai but blay haba Solomon upani ke Jingstad pio e bau blay khlem tingkai ula ai ye ke Jingstad hu but mde tangata ula ai lang senandru artan but ke spa ke pho but ke Jingjob ke Jingem ke jaw pi ke bapen pau bau Solomon usnutho ba kamen toy ke jing dan spa jo kamen toy ke jing bahabriu jo kamen toy ke jing pau nam jo kamen toy ke jing dan jo baro kamen toy ke bor sipai ke bodan hendrai ke badan kam ke dei ke jing start ha ke jing but dei na ke daw ngan puli fi na ke kita proba na ke lenang ke besau na ke khat ke beningkong hadu ke khat ke bekendai snap ngan puli
bahaya ka. Tongan puli na do khat baning kong bayo Islam. Tongan puli fin na do khat besan uang kum ne. To penio ye ke Jingstad, to penio ye ke Shaphang. Wat klet ye ka lemne wat paino na kikitien ke sentur jonga. Wat ino ye ka tikan rikhop ye me, to iet ye ka tikan sumare me. Ke Jingstad kalong kabakong san. To yo te ye ke Jingstad but de ki aka baro ki bomedan. To yo ye ke Shaphang. To kentiu ye ka tikarukan kentiu ye me. Kan wala me shika buram aba me piam ye ka. Kan ai ke jingdeng ke jing ai ye ke khle jome. Ye ke pansnyat ke jing itenat kan ai ti me. Fe ngaju snoutenat ye ke ni ktien. Kaba usalman aba Ukraine ke Jingstad u angum ne. La da pen puli na ke khat ke nyau ngan puli biang se sin wang. Ke Jingstad kalong kaba kongsan. Wal isngawi ay nga siya isnutunat man panan kam kaktin English wala dong. Namar kaktin English kadan shibun ka iki bijilyo. Fi iya hagan kaktin ka ang wisdom is the principal things. Kabamot ka Jingstad kaday kanongrim kaday kumaong ang ni kabakongsan kamot kaday kabalong nongrim haga jingam. Uang ka Jingstad kaday kabalong nongrim. Baruang yo ay ka Jingstad, but daki aka ki bamedan yo ay ka Shaphang. Fi ka Jingstad ba ka Shaphang kiday shiparatray. Pimlapin pini khat ikata. Ubriu badan ka Jingstad uday badan ka Shaphang. But ubriu badan ka Shaphang kiday ba udan ka Jingstad. Fi tang ka Jingstad kamlo pihapan dan ni ka Shaphang. Namar ka Jingstad ba ka Shaphang. Kidai si para try ki bangidon kam palat ag jingam nakatagadaw Solomon usong ini kitian uong ka Jingstad kalong ka bakongsan kadai ka principal things kadai ka balong nongrem ka bakongsan ka ba halor ka ba ngidon kam ag jingam ka ba klem ka ni jingam jingi kalong ka mo pera swing but ngakwa kan pen ifin ni ka Bible. Da vi puli na kaktin ki John Play, pilap ki brio John Play haga Bible ki dan Jingstad. Pi puli yu Joseph, pi slow to ki Jingstad jo. Wat na daw dang kna, ula yo ba na unang sensyara ki Egypt. Tang ka wika daw ka ba kinti yu ugaday, ba u Joseph udan ki Jingstad. Ban batay ki Jingpo snail, bat na ki Jingstad. Ulala ban piniyat ki Egypt apren ki nem snail. But ban pen roy geri Egypt ro away. Fika Jingstad ong hang ni ka wang to kentiu ya ka tekan kentiu ya me. Kan wala me shika buram haba me piami ka bomot u Joseph u ya bet ke Jingstad abu dana Egypt. Udan ke Jingsnil to udan ke Shaphang. But nda haba u paru wat ye brio ke Shaphang kim kot kat ke Jingstad ka to Joseph na ka daw haba Joseph udan ke Jingstad ka kanti u shika bura ke Jingstad ka penlong yu ubo un poi shika jaka haga ba ka Bible ka Jingdeng jo ka Jing ai ka kli ke jo but ka Jing ka pansnya ke Jing itanan haga kan IT hu ka kani ka ktien ka mot u play un pen pau yu un kan walam ka Jing kan khu kan un poi shikli Jrong, but katakade kabau Joseph udan ke Jingstad. U Abraham udan ke Jingstad gamdan pongan pen ifi ke Jingstad baro jadi beli joblay. Hede pipuli u Moses udan ke Jingstad. U Solomon gumangala kren udan ke Jingstad. U Hezekiah haga Bible fin puli uday siem like now Solomon u Hezekiah uday baar haga Bible udan ke Jingstad haga judgment ri Judah. U Daniel udan ke Jingstad. U Stephen udan ke Jingstad. U Apostle Paul udan ke Jingstad. Kamta mu Jesus Christ udan ke Jingstad. Nadu udang kena ke Bible kong ula he ula san ke Jing ayai bat ula roy ke Jingstad ba ke Shaphang. Ngakwa ngan ong ifi ke ni ke por kani ke ktien ke bang kren ifi menda ke sini ke dai ke dan kama du kata kata. Nama ngakwa ngan ong ifi kum mga ong nadu sedang le no ai lut ki ai baro. Haba ubrio umdan ke Jingstad bat umdan ke Shaphang.
Fi ka Bible ka kren shai ba ka Jingshad ting eu try ka long ka Jingstad jong ka Jingstad. Ngin siya pet ye ka ta shadin. Henry ka iga mga kwa ngan ong ifi yang ini gapor. Bun sin ngalap ye kibril. Ngala ong lupangan ay ka jing lamprang ka bakam jirong. Ngayo i kibril fi kambun hagan iga pertay wat hagan iga riga jungiru. Kambun sin hi ngi kampen sitom banwat ye ka bor. Banwat ye ka puram. Banwat ye ka spa. Banwat ye ka jingkat jingkya. Ngi kampen sitom ye ka ta. Ngi le kata banwat ye ka ngi Jingstad ka bakan japar tayo. But mju hamdan kat kibriu kibawat ye ka Jingstad ka baday ka banaw blay. Naman kita kadaw saitan ye le kat pala ye ka ban penkiare kibriu. Bakin dan ye ka Jingstad imut banaw bakin yo ye ka Jingstad jong blay. Fi ngan pen i fi ka Bible man singi na magani ka nong ka jingkar khuy fi. Snga ba shuay ka magani chikman. Nga kwangan pen i fi kandiat ngin ye kren na lor kini ki point bro sita yo. Ladala ngan kren hadu mentag ala poi ke singi Thursday ngan ye le ban petengi kini ka tuan ni singi. But ngan pen i fi mentag singi lingkot kita kadai nakani ke Jinghikai junga ngan wanra ye ki southly ki jat Jingstad ki bedan haga baga Bible ki kren. Ki southly ki jat Jingstad ki baga Bible ki kren. Namar hagani ki tin ki jong blay dan bunjat ki Jingstad. But ngakwa ngan pen ifi yegini ki southly ki jat Jingstad ki baga ktien ke jong blay ke kren shai hangni sngap ngan puli fi na ka shiti shu Jacob ke lenong ka balai ngan puli na ke dekhat ke bekhat san bat ke dekhat ke bekhat nriu uang kani ke Jingstad kamlong ke bawan hian na jurang Henry ke bekinja pertai ke bekinja do ke bekinja ksuy tapi puli dekhat ke bekhat niu ko ang Henry kita ke Jingstad ke bana jurang kalong ningkong ke bekhuy anda kumta ka besuk ka besya jam not ka banget e ka badap daga jing isin ay badagi so babaha ka bakhlem niyaw sila khmat ka bakhlem arsap to ngan shim na kani ka khat bat ngan wanra iya kani ka Bible ka ba ong kumni ngan pia i kani ki southly fi i wang ka khat ka bakhat san jong kani ka shiti ju Jacob ka lanang ka balay ka khat bakhat san wang kani ka Jingstad kamlong ka bawan hiyan na jrong ngakwangan pen ifi ka Jingstad southly ka baningkong wang kumno ka bakin japar thay ka takade ka baningkong in si kren bahay gini ka baar ka bakin jado ya ganirong in si penshai ka balay ka bakin jaksoy ya ganirong in si penshai bat ka basaw ani khat ka bakhat nyaw ang ka Jingstad ka banajrong lani ka Jingstad ka jong play fi ngan pia ya gini southly ka Jingstad ka bakinja pertay ka Jingstad ka bakinja do ka Jingstad ka bakinja ksoy bat ka Jingstad ka bakinja blay fi hangtang in ikren ya gani ka Jingstad hagini ka Jinghikai junga nang ni shikman but shwai ka bangin ikren ni gini ngan pen ibiyang ifi katugan ni haka jingiday bat gani ka Jingstad namar kadai ka badan kam hadu ka takata ba pin singotu ba pin yo ya gani ka Jingstad ka ba blay kwa ingi bangin na shai haga jingi ay nanti ka jingi fi lada fin pet na ka Bible ngine puli na gaktin ka jong try fi puli na gaktin ka jong play wat u jisu ang hagalanang ka ba shipaw sngap u ang kumne ya ki sunran ngan puli na galanang ka ba shipaw ka ba khat riu ang kumne hakmi nga pha no e fi kum ki lang brat hapreng ki suri na markata pinyalong ki basian kum ki bsen bat ki bejam no kum ki paro fi ida fi puli ni gaktin ka si ka ang sian Henry gaktin English kam ang sian fi gaktin English ka ang be wise as a serpent fi katakade gaktin ka bang akwa ba finasuto abang be wise as a serpent ka bamot long ki bastan kum ki bsen ngamen shuwa yang ini khat ngamla ban priang
kumno Jisu uhikai gisenran ban peni ki ye Jingstad jong sen ngapla do kata ban ong yang ngi mengini Jinghikai no bsen dei umrat ubalatim ubam dei umrat ubasngotunat udah jing tau bo play u isi ulatim u ba una ban para ke kendau namar u dei lingba bsen bala penshoye ke im bat bakawan ke jingjat akan ke pertai bat bsen udah umrat ubangi baru khat ngi sngo ngi sngo genjing ngi sngo triam ru ban pet u ulane ban ya kta u ulane ban ngim itnat yu bsen ngi isi ngi ikenjing hendrai ndau Jisu Ukraini ke semran wang ngapa no epikum gilang berat apren suri namar kata pinyalong kiba start kum kipsen ngenum ong sian ngenong start nama kektien wise kepenan kamang ni start kum kipsen but jam not kum kiparo fi kani kektien start hangi ngenda pensyai fi kani kektien start hangi lada fi pulilut ya kani ke konteks Brockway wat je shimtang ini dikhat na fi pulilut ya kani ke konteks Brockway pinses ngutho bahabaw Jisu Ukraini kisenran bakin sapay siya kisnaw siya jaka kibakandan kajing pensitam ben kabakraw lada firung wat mentakas niya mga keren mga lada fimdan kani ki Jingstad haba pilet siya jaka kibakan kajing pensitam ben fimlang siyan pimstan kumubsen finumlaj im pimtip yaki briu ngakin mausa ngalet adeli ngalet hagaway ki jingi senga behe ba kabalong apo Nehru Stadium kepada Delhi but ndalawai kita ki jingi seng briu wanang tang tarai ladang ngambakla ki briu kidan kumba daki sauposan po jana nang ngambakla nangimi nang tang yami shabar jang stadium ngarunga ki stall kidan ki stall ki bade gini ki Christian material ni gini ki tiar gitar ki bade bat kajing baki jing shakri kabadai kum ki mau ki tu ki kinja jingden ki kulam ki bookmark nang ta ki Bible nang apai haga jaka kabadi Bible ngayo ibala bulang haga Bible ia ga back kentai tu ki handbag nang ki kentai kapan perkhat yang balai ni ubriu ubadi Bible ubulang bat ki handbag nang ki kentai ngalet yang tang keli uang balai me dia lang ya kini ke handbag jong ki kentai balai dia kini nomor bahang ni mabuk lang bat ke Bible ki handbag jong ki kentai utau beri bede urki uang yang kini kan dia handbag tang bala shna ka dur jong ki handbag kentai ke ba itnat ba bat nda habau peni yang plate support penman kedai ke Bible kepala tahu ya ka hakata garukom bafi itik kum bagi kintai kiket ika banang takiyat keleng nang ta de penbanda fi plate support dari daga Bible dari daga Old Testament baga New Testament brok away ke Bible lashna gadur jongga back jonggi kintai fi hangta nakali ung balai kishna kumne wang kani kam dai na kabenta jungi kani kadai ya kaba la smuggle la shu pa kumto da kaba buri ya kaban smuggle mo amna kitiyo ni kita ya kaban shuphato ban rato ya kini ki Bible shakiri Muslim shakiri ki bakhang shishaina shiki jaka ki badan ki communist but ngani to ipi lada ra Bible shapri up shakem shaset jail Hendrai ni snakum kini riki hajar tuli kenang begitu ki kentai Kristan kila ban ra'i ke Bible ban lek keleng dah ka bakikit ikakum ke back bat ngasno tanat kita ngakrem kan mau mengantiat ke jinsha ngalade ban tiat fi kata ka dei ka ba uji so bukuran ni gani ka ba ong sian kum kipsen lani start kum kipsen be jamno ung paro Ukraine ia kisenran haba kirung shaki shnong kibakin hap ia gajing pensitam ben
Ngasya yu ni kawai wat aplen ko ri jingi ka bamdan si tamben ro. Kawai ka bangayo ngalaju let jinghikai ngalaju let kren ngalaju let jingseng. Sige tan nong kendong ngayo abagi brio kimdan gani ka Jingstad. Kilong penman ki mau jin thut ye ka jing shakri play. Lada filet sige jaka ka bapimtip ye ka kalsha. Ye ka rukom junkie ye ka jing herpateng junkie ki custom junkie. Na pim singut ho ye ka rukom bam junkie rukom le junkie. Kan pun poi ye fi sige jaka ka bapindu nong namala da pim start da pim sian. Pi poi ka jaka ka bapi bakla bat pi du no teng teng ka rukom junkie. Na kuak ngani thu ifi pi David na singo thu ba pi David dan ka jing tip ka jing singo thu ka jing start haba pi rung shigi chinong baro. Ngakin mau sa abang ngalek agwe ka jaka ba haba ki ai jai nga nang tade ki khat yang aran kat baru tu knyang utu nyang se na e ki ong mam tip bat nda haba ki khat ja ki ai yang aran kat baru tu nyang se ngani thu ifi ngala janiap bat nang tade na ba ki khat aga pliang ngam tip shu ngan le kum no na maladangan ongam jubam kin le ran na tu yeng kin sngaw remro na mar yeki utu khnyang de ubakham krepang na ge jingbam jongki bat kila buram nga ki pen khre do tu khnyang ban ai mdan jingta da kawai pat tang tu khnyang ni thia landang i ki khat aga tu bol ka balong ka siang ka balong ka maloi chimaloi to ko masitang pawai e ki the apo ka pliang jo bat ki tu ki kijat jong ki tu ki khnyang ki ra se jorong na ta ngan ni thu ipi ngala mi nyang khiat lot bro sirin yang namar bangam jumlien men bam khyang nadu ngadang khna rit adu bangan da hadu men tagasni bar ha ka tagasna ma bangale ka tag yeng shong ngam tip shu ngala klumar lot ka kpo ngala klumar lot bat nda habang perkhat ban ong ru mlong namar bang hap bandan ke Jingstad kumno ban kran bayo kithot bayo gisngoram ngane kumno ngaong iki tongan duwai mga bat ndanga duwai na mga bam jatang marway khat iway kong po yung ja bat ngaong tangan duwai iru ila khabrib ngaro nga khabrib nrey kinmao nga khlem khabrib habang nga duwai namar nga jiet igitigi knyang nga bu no arot jong kaplyang rengkat baga duwai kham jorong pilabin singaw tamulay gitan rey takde mga le bat nang tade nga nyat no iga ja sharot nang tade baga kta itigi knyang ru ngala singaw triyem Henry nga hap bandan ke Jingstad. Daka mga yalam jing duwai. Bandang aladep duwai nga bamja. Bandang nga bamja. Hakapor ba itay kong imyo Ishimi kita kikinyang baro shikam. Nga nguit tali ki klem kata nga nguit nga lajanyap. Nga sa shim na gajat tali bat na tada nga nguit. Bat kisarunglot kita kikinyang baro shikapo nga. Fi nga kwa nga nong ifi hoay kita gabi nga. Henry ngamla ban ong ngam jubam. Nahapan ang Jingstad. Nganahapan siyan kumubsan. Nganahapan sngoto. Iya ka ba nga nirong nga ito kayeng ngalaban do ito kayeng kinleran sayang nga lang nga ongam jubam na magimdan jingta siyo na kaway patang tuknyang ubagi ken bulong ubakirpang bulong special. But day ni ito na nga siyo ay nuksay pa rin. Teng-teng vitya don gisnong gibangalay kibaga sangkli kala kumumaw pelun mau basinawa iman. Nangala jan yo tia ka khli jonga ka tulun chuway na kindit na nangala jan yo tia ngamla bangan ong ngam jumlien ni sangkli bangan panda ka balong special ngan hap ban tia klem sangkli ngade ban la ikata si lada fims ngauto lada pilek pat aga ying ka bagi brio ki ai pido pro ban agi shamai but nang ta de fi bu igi jingta agi ba fim tip kumno vin bamro wat le bit wat le tare daga khti but wat le da kumoi pat namar kipila pindu wat ikita gi brio ru namar pidon ka jing bit but pim dan ka jing stan dai na ga daw mi don kam bandan ka ni jing ngauto na ai mo you play bo jisu usngauto wa igi senran nga pano ipigum gilang brot apreng gisuri tang bang akwa ba pinday ki basian fin start bat pide pindan ke Jingstad kum gibsen jemnot kum goparo nga pen fi ba pin so tho ikini ke Jingstad nga ya kam jgai fin de pulina nga bible pilap na ke ktien ke jong blay pulina ke ktien ke jong blay o absolut pol pat ukraine ke wipa ke Jingstad
Fina puli hang ni aga shiti shiki Ephesus kul nang ko besan naga de khat ko bakhat san wang to kmi ba kum nu via kum ki bam start nrei kum ki start daga besil spa e ga pon na bagini ki sngi ki long ki besneo fi na fi puli de khat bakhat nyau ong na bakum ta to long bi be nrei ki be shampang ga e ga mon ko jong try fi ga ne pat ga jing start ka ba upol utho kam the day e ka ba kren Shaphang shaga persecution lani shaga taga jing pun shitom ben lani shaga taga jaka ki bangi hap ya ga ban ya antat ya mo ya persyang pun ya dai ban ya adjust hadai kanipat kada ga Jingstad ka ba Arsenal Paul kren ka ba kren lang ya bar khat ki ba shakri you play bangi dai ban pe ba bangi ya nginom dai ki ba be ngide bandan ka Jingstad ikani ka Jingstad pan kadai ka bangidai ban snow tho kumnong iya hagani ka pertei bagi brio ki nomyo ingi bangi be ngino panana ikai ka por ngide bandang ban sius pa ka por ngide ban snow tho bangi nomlong ki be ngide bandan ka Jing Shaphang ka mon ka jong try Fina puli ba hang ni Ukraine Japan ka jing dap daw man simbu ko ka ba mot kani ka jing start ka ka ba peace note ho ya ki por ki sni ki ya ba kumno fi definiya ya ki sni ya ka ba num pinla no ikai ka jing em ba num su pinla no ikai ka bamman toy fi definiya ka jing start ka jing shampang ba bila pin snot ho ya ka jing em ha ki sni ki ba khado fi ka Jingstad da pipuli hangto haga gospel ka jong uluk Matthias kalanang ka ba arpo san filap bau jisu habu kran jipang isingi ki bakhatdo pimkan ma u ay nuksa da gituki shipongot ki thai sakti ka ba nungkong ukran jipang ki thai sakti ki ba start ba ki thai sakti ki ba bi ba fi i gitu ki ba bi kim don ka umpnyang ka sharak ba nang ta de nawan nong let kurim ki do i ban let shagatu ka jaka jong ka jing khawai jong tu nong let kurim ba dai na ka daw nga kwa nga nong fi habang nga krani ka Jingstad nga kwa mga nong fi ngide ba non Jingstad ro gini sngi kum nong in emang nga pertay bayong ido igita ka jingrong no ngide ba non ka Jingstad abang iya nga pertay bayong imla ban pendap nga plan ka jong play tangin umlap mit kai bat ki eki bomday tangin khamdon ka Jingstad ya ka bangin iya bat ka jingem ka ba start ka ba Shaphang hagini ka pertay nganget pila snutho nga pin i fi nga Bible ba ka Jingstad ka don kampalat haga jing shem jonga hi ngala bau briu hi ubam dan jing start ubam dan jing Shaphang ngala ban ong o tau briu dei uba un poi shiga jaka kaba ngala anong un poi shiga jaka kaba bakla jing nga ji snotanat nga puli nga Bible nga ji i nga kitab proverb na fin puli Ukraine wat ya briu wang agalanang ka khat saw ka briu ka start katay laga yeng rega babet galet no ikan lagi jong kiti fina puli na Bible Quran shibon chipang Jingstad na kitab proba nga kwa menta ga sngi bangin ngini pen i fi katto gat ni kinongrem na kani kitin ga jong blay kiban yalam fi bapin sngo tho fi puli wat ga batay ga yeng sa mo shukran kan diat ga ni naman ngan sa pen i fi kini ga south lagi Jingstad na fi puli kitab proba ko nong ka ba arfu sa u ang ga khat balay daga Jingstad batay ga yeng ba daga Jing Shaphang ba pen scam yaka ba daga Jingtip ba pendap iki kamera daga spa ka ba kodor bat ka ba pen sngo ba baro ubriu ubastat ulong ubaklan bat ubriu ubatip upenroy gabor na ba daga Jingyalam bastat men penlong ilaga tma bat haka Jingbon kino perkhat ka dan ga Jingscam ka Jingstat ka jrong e ya ubabe ju ang ilaga sintur haga kredap ka ngakwa fin snotnat ba ini gitin haga Jingpule Bible nga snotnat ini gitin wang habo tho salaman ni wang daga Jingstat ba vitay ga yang fe wala tay ga yeng daga pisa daga tinka wala tay ga yeng daga bor daga jing pau nam jo wala tay ga yeng daga eke wang daga jing start bangi tay ga yeng bar wang daga jing Shaphang bangi pen scam ka kanum scam ga yeng jo fi tay rot uba he kanum scam kan mau habang kran ini rig bagun jaman sim dai daga jing Shaphang ga scam ga yeng Femi iki yeng ki pati pramentana ma bagim dan jing start kim dan jing Shaphang
Kami ki beriu mentah kim dan Jingstad kim dan Jing Shaphang yang kesem ki kelumar dan ki khon ki besyai lemir syai kelumar ki syuim kat sabalap ulok la jong ke kami la jong ke kami pam itu itau yang kesem itu itau kelumar nama balai dan Jingstad pin de wai kum no nga kwak ngan pin change no ngani la don bring your pipi kan do yang bedan bring a problem na de wai jeno tries na ke yang jonga ya rap ke yang jonga ngan jing jar ke yang jonga nga la pet ban na ki na kumba proper person ni khnai po person ni habang ay sulak brio menta kumba life house nam but abang adwai ki babon ki brio ngam kran ben dengan kran ki jing shisha ka bang ayo hi ki bami jing e agi yeng sem ka dai hi bakim dan ki jing start ba bakim dan ki jing shampang kala dai ka por if you fin ong try nganum pan shu ba men pen kalai ki yeng jonga and they try ang ka jing start ba jing shampang kumno ngan penia ela ka jong ka yeng naman ka tak dai ki badon kam ublay umwan ni beneng ban wan jubab if you feel the mirror ki yeng sem ublay unumla ban kan khu fi bat ka lek lumar ublay unumla ban shupen long e feel the fishle be but dene ta da usong ka jing start ka tay ki yeng da ka jing shampang ba pun skemika but da ka jing tip ba pun da ki kamera da spa ka ba kodor bat ka jing snow bahabaro fifin lap ni ni ba dan kam kata kata ka jing start ka jing shampang ka jing tip kini ki ai renti ban ka kwangan ong e fi ni ka por ma bidai ban nang ban snow tu igni tang fi yo ik brio menta fi yo i pa dan jing shampang o le kum ka kan thei hiang nang ta ka kan thei ga le kum pa but nang ta de I thu I thau nang ta de ki khon ki pnia ki khme ki pan ki me ki pa ki teng ki khon ka ta bar khat ki de ngim dan ki jing shampang ngim dan ki jing start pin de wai kum no ye yeng jong fi ha ba pi teng la ki jong ki khon pin de wai kum no yeng ba pi mi shan ya I wei fi dene ka daw ka ba kren nang ni gede ba fi de finan jing start ga jing shampang ha ba fi shakri yo play ka yeng ka bam dan ga jing start ka yeng ka bam dan ga jing shampang kam dai ga yeng ga ba dai ka balang ga jing shakri play baro ka jing le ga jing em pidon kam kadai ka principal kadai ka ba kongsan kadai ka ba kanumrem kadai ka ba ngidon kam pala ga jing em fi kwa ba niyo ga jing shakri play ga ba dapura ga ba sngotanat ngide ban ga jing start fi kwa ba finya ni ga jing em ban ga jing dai bi breu pide finan ga jing shampang ga jing start na fi kwa ga ba fin don ga yeng ga sam ga ba kamen ga ba sok pide finan ga jing start fi kwa ga jing em jong fi ga ba shikmat pide finan ga jing start blay dai ba don ga jing start dan bala ban kot kan ga jing start ga jong blay dan bala ban kot kan ga jing start ga jong Jesus baro ki farisi ki bo wani ay ugim julaban job ga jing start ga jong try baro ki bo wan chawaf so paul kim julaban job ga jing start ga jong but ki breu ga jing start ga jong blay ngani to fi ki de ki breu ga kraw ki balong ki ba don kama ki ni ga protei ai u blay un pen sle fi kat bangan kren nang ni ba pindon ga jing pen sle jong ga jing start ga jing em ga jong fi wuju kwa ba pindon ga bor ba pindon ga jing start ai fin do ai shiwa ba try pendap inga ga jing start ga jame na mala da fidon ga wisdom na fidon ga jing start fila fin pindon kam ga bor jong fi ga jing start ga jong play bat kan long ga jing pen pra ga jing pen jat hene ga long ga jing ma kandan bat ga jing khu haba binaman pindon kam tangi ni pet ye ga ni kat bangala tang khandiat ngan pen ifi tang khandiat namar nang ni shikmat ngan hikai ye ga ni ga kom ga kham jana shu tangi ni pet ye ga ni ga jing kren ga bang kwa ngan pen ifi ye ga ni ga saujat ki jing start ki bangala pule fi na ga shiti shau jacob ka to ga nang ko balai ka bangala puni na ga khat ga khat san bat ga khat ga khat nyo ka bang yo i ga to gi sautli ka ba kin japar thai ka ba kin jado ka ba kin jakso bat ka ba kin japlay tangi ni pet khandiat tang khandiat manum la pen kut ye ga ni de ga bjrong andre tang khandiat gan pen ishuwa ye ga ni ga jing start ga banin kong ka ba ga bible ka kren ka ong ka ba kin japar thai na kwa bangan da pen shai bai ga ni yo fis no tu bakla ngayo i ni sngi brio klumar nu adhar number do bala klumar klish klig brio nga phone klang u adhar do ba la klumar mtip haru tau adhar do e tamay tieng u adhar but nga kwa kan ong fi ni gopor ngam kwa ngan kta e ta subject ndrei kawai ga dei bangim sngo thu ba ya kan ga jing start la da pisngo thu e ga jing start la da fitip e ga jing shampang la da pisngo thu ba e ga tin ga jong play kan pala ye fi ni ga jing keep
Palo kelumar nakita ki adhar nakita ki jing penting nakita ki jing hikai ki bapen kelumar ban ngakwang anam fi ngitan kam ban sutho ye ki Jingstad fi ki Jingstad ka bakin japur thai wali so ayan penan kam nagtin English ngabu mga ka earthly wisdom kini ka earthly wisdom kini ka earthly wisdom lani ka Jingstad ka ban nagani ka perthai ngakwa bapin Shaphang bapin sutho bai ka balay namar kadan artali ka iki mga piyay ka. Kani ka earthly wisdom na nga nga Jingstad ka bahaga pertay. Ngan piyay ka haki aru kombeyo fi bakla. Na mga siya Diyos nga udan gibriyo gibamdan ka jing Shaphang. Isa yung bet kumne nga siya Diyos nga nagikrentin jong playro. Mdan kam Jingstad, mdan kam Jingstad ni sing pet petrasu babit. Re play penan kami u kisa yung petrasu babit bomlang school u briyo play penan kam. Dan kam tang ka jing pensle, dan kam tang ka bor. Nga kwa bapin nga pa. Ngan pia ka haki arukom. Kabanin kong ngan pani fi baka Jingstad ka bahaga ni ka pertay. Kada ka badan kam. Pimtip bagi missionary bagi wan sa garigi jangi. Hang tiya sora haki tu ki spas nam. Kabanin kong kiklami kay Bible yi kipriyo. Kiklamuan hikai ki iya ka eke. Kiklamuan yalap ya kan niam ya ka jinglang kristan ya Jisu kemikai. Balay fitem. Kabanin kong shuwa ki wan manihikai ya ki alphabets. Namarngi ki kasi gitu ki pang ilang ruklaw. Ngataraya gitu ki pang watang watang ka janyo yung pati pang. Watang ka bajirong yung tip. Takadawa sit kren berbori ni ka bajir ang yar pateng yung ka bajir. Aduh mentandang ya sinai ki yung maningi. Sinai ki bajir beram. Tiet tu kanar tu ajrong nang tangi. Tiet eka nagilak. Malaman tiet bajir bentip bala day ka porlang ginseng. Sien arsen ngam kren ben rey. How perkat ba? Tapi bu menang ginseng por shfu bajir bro dan bajir yung rey na tiet. Menshua ka por bagi wan ki missionary. O kasi jing yung dan watang ka bajiro. Pite bu pet bajir nang no. O pet no way jingtong bagi khat u japung. O pet ya bagi sngi la pay hangta kamot la ka pori ka ban bamja. Ndak la ka por ka ba hangta ka sngi la pay tu japung kata kala ka por ban kre ba kala ka por ay paji ya. Kapaji ki kasi menchwa ka du japung. Baru pareng na wano missionary na wano pay utang kabajirum dan natakadaw tao na katuka bajinar dan natukar nang sutit lang mo nang nakla riw ni kala ka por pinya one school nakla riw ni ka por pila high school kala riw ni ka por pinya one ginseng bandala riw ni ka pila one ginseng ni mentangi tiat baji sa wala dan medan baji lot mobile dan baji ketir dan baji yeng dan baji ka sabaya ka baji ndray dang tiat baji kadaw ka ba kadan ka jingpat jing har pateng ngam kren percaya kita dengan suan kusa. Fi abagi missionary ki wan shagri ki jingi. Ki hapan hikai shoy ki alphabet. Kini ki alphabet kim degi bana beneng. Kini kini ki alphabet kim degi bana beneng. Baro ki jak pendrio pertegi dan lagi jong ki alphabets. Mau ngidan ki vowels ngidan ki consonant. Ban ki hapan hikai ki missionary ki tupol ki hapan hikai balayu. Bakin la ban puli ya ketien jong play. Kapamot baka jinglang Jingstad. Kabadan ang nga pertay ka earthly wisdom. Lada pimnang man piya ba? Kaday kabadan kam. Kabaning ko nga ong ifi kaday kabadan kam. Mutdur village ka jaka ka bagibriw kimnang. Man puli ka Bible. Kisyu mutdur, kisyu anta, kisyu taray. Piyu balit karenru nga nito ipipin payo jaka ka ba kumnugin sana na kimlaban puli. Wat ang ni shalom ki bubon ki bupli ngam kren ben ki don na preng jong ki bupli ki mi na ki yeng ki klem yo late school ki bubon wat a shalom ru what a shalom ki bam tip ban puli ka Bible ki bam nang ban puli wat ki kat jing ruai ki don na ki jaka ka be ngaji rap ki ngaji ang puli ki tu ka kat a b gitu
Kenang tang ba pinchula puli Bible namar lada pimnang igi alphabets. Pimla man puli igi Bible ki sitom katangata. Kan gi brebe kren chang shit on ndan kam. Petros bumnang mamsta. Bina om nang mamsta utoshit hium no. Ken pisang no bu khayido kha. Kan mau Petros lil nong khayu bade u dan ka company ke beheba mne bu juang bau u tong do khan suli tong do kham ngi sini o Petros de nong ya la mude kunra de malik jong tong do kha la fi de ben pule ba de dan ro artli gi yeng Petros de ruspa u dan artli gi yeng mam dan pol pen fi kata Petros de benang man udan lagi nong trai sibon pim kan mau Petros ko ngo yu jisu kal nong ba san jong Lucas la pin pule haba ko ngo Petros wang namar ka ktin jemengan penno ye ge jar jong sa si sen ba uking gele pi pule mdai tang mo ubele let ma un re ge be bot ide gitu gi nong yarap jong o baro ge bot lang namagi nong trai jong gidan sibon sa pule him fi ga bible hagal nong ko san jong Lucas no san fi day na kita daw wala mot ba juang Petros de bom nang bom start ken ma wen ong fi po ye ge shiti and I don't give a ham start kum Paul u de bu ham na kam start Petros um de dan tin start ko jon reken ma u don kam pat ye ge Jingstad nama kum no la ban pule ge ba kum no la ban snot ho fi day na kita daw ngkwang anong fi ni ge por ke Jingstad ge bekin ja per thai ge de ge don kam pi hap ban pule ba ba fi let's school Vio kalat ban late school ki kena school nga kwa pin burok mi kata ba vio ki mi pagi bala ban bo school. Vio kalat ban puli kham se jrong fi ben puli fi fin nang pin start agi ni ki sngini lay ni don kam mi ki bri ki shakri play ki ba kham don ki jing nang jing start ka ba kham chalor namar ki ni ki protegala start pala ni don kam mi ki jing start ka ba hak ni ki protero kene ki education ka bangi yo kene ki jinghikai ka bangi yo ni ki school ni ki college kene ki ba don kam ma ki jing em lara fi ong don kam ni ki jing start ngan ong fi de ki bri ki ba bakla film long balance Handai ka waipat ka bangan pen ifi. Snapa. Ka waipat ka bangan pen ifi kadai. Baga Jingstad pertay. Lada fimlang balance, lada fimlaban sensyari ka. Kanyalam ifi shaka bapin len new blay. Day na kita kadaw ngakwa bapin da snutho ba. Banang ban start kadai ka badan kam. Ndre ban sensyari ka jingnang Jingstad. Kadai ka badan kam lamar ka jingnang Jingstad. Lada fimla sensyari ka. Nda haba ka long blay ka jing im jo briw. Kaya lam yu briw shiga jing sarang. But nda kaya lam yu briw shiga jing sarang. Finlap utu briw jusyam yu blay. Ngan puli fi na makatagadaw wala ong fi kadai ka bajong. Ngin si batangi ka nila siyay. Ngan sakran bahay ka nila siyay. Ngan si puli fi ka shiti si kikarin ka baningkong. Kalanong ka baningkong. Ngan puli ka khat pra. Singap o absul pol bukran ni kini na mauday briw start. Wang kumni namar ka ktin ka ba Shaphang ka ding na. Kalong shisha kita ka bajot no ka jing ibe. Henry hangi ki ba yo la em kalong ka bor jong play. La fikran ni kinong room mandai. Namal kinong room ki Greek menchua ki de bestaan. La filik kren Shaphang ka ding fna fi lap Shaphang ka ding fna. Sengap lu kim tre sengap namar kitip ke ding pernah ke dege ke dak ke jing le ran ke dege ba bu tang ki briu ki bala de ben yap ke ba sang ke dege ba ko ke dege ba ke dege ba po ngani tu fi na ta da fi kren ni ku bo ke ding pernah ki nong ro ma ki greek e ki tu ki briu mendai ke dege jing ibe ndrei hangi pat ki ba dan ke jing start ke ba kan jamin sem ke dege bor ke jong play but la da fi like dege jing start u ong kum no de khat ke ba khat kan dai wang namar la tho ngan pendu no e ke jing start jong ki ba start but e ke jing Shaphang jong ki ba Shaphang ngan ken tai no hang no tau ba start hang no nong tho hang no ba skun ni sa nia jong ni ke prthai ha to blay shim la pen bet e ke jing start jong ni ke prthai namar ba ha ke jing start u blay ke ta ke prthai de la ke jing start kam shim la itu u blay u la ibet ba ke jing ibet jong ke jing yalap ban pen im ye kita ke bangai namar ki jiu ki panda ki greek ki wat ke jing start and ai ngi yalap yo chris bala sa na ha ki jiu ke jing jin thot ha ki greek ke jing ibe and ai ha ki ta ki bala khat ki jiu ba ki greek ru ngi yalap yo chris u ba ke bor blay bat ke jing start jo blay namar ke jing ibe u blay along kam start bani ke briu bat ke jing plat u blay along kam don bor bani ke briu sotarat palat nang kren ni ngalong excited abang kren ngalong skunyes ngokumen
bangayo iba o absol pola bu kurani kani udah beriu start tam na kren ki para bayarengkat bagi jiu udah kren shay nu beriu yela di wang hapdeng na ki para bayarengkat nga kham start manga udah kop kita udah start si shay nu beriu Henry hadian bu shami u Jesus Christ unang ban senshari ke Jingstad jang unang ban rung si ke Jingstad ke jang blay but udah hikai gini wang namar da ke Jingstad ke jang kini ke pertai ki beriu ki klem itu yo blay but nga saong i fiba ke Jingstad la da pimla ban senshari ka kanya lam i fiba pin len blay but pilap menta ke pertai namar bakala start palat ke klem la senshari kini ke Jingstad pertai ke len yo blay ke keren persya yo blay ke science ke keren persya yo blay ke science ke dege bedon kam henry teng la de film la ban senshar ke ya lam ke beriu shigajing dum ban kat adu bagi beriu ki ngat bo beriu hier no shri but ngani tu ipi ke dege Jingstad ke dege balak pen ke labie ngan sekeren ke tala shai henry ngakwa menta ke sngi ba pin snap ha ba ke Jingstad ke dei ke bakongsan ke bagabadu ke keren hagi kita proba unang besau ke bangala puli mene naduk entai ke singi kwa ngan ong ifi ngap hai ngini ke Jinghikai ngam kwa finlong kelumar hagi jingem baru beriu bedan ke Jingstad bedan ke Shaphang kini ke beriu bedan kam tam hagi ni singi ke bakato ku boleh sibon bi ngap adu kat ne bat ngerenget kini ke Jinghikai kalau ke jingker ku ifi tongan duai ku try a blenga ai ngu ime ba me ai hangai ngini ke Jinghikai but pada kita ke Jingstad ke Shaphang jamengan kronika ablay om na ta buram ke jingin re try na ta buram ke jame pada ablay ngada dwai ba men pelong ini ke brio ki bedan na lagi jongi yeng ba men pendap ki ke Jingstad bagian tay lagi jongi yeng de ke Jingstad ke jame bagian pen scam lagi jongi yeng de ke Shaphang ba bagian pendap ki kamera de ke mau kodor de ke spark ka kodor de ke Jingtip Shaphang jame try ablay be it ngayang nang nga dwai go pa banginum long ki shakri ki baga pertaikan nyo benyi herikan yo ingi bangidon ke Shaphang bangidon ke Jingstad ke jame try me klembo ingi ngene ke pertai bangin sha iya ke ban sha ram ban sha job bangin sha iben mela pha igi senran try bangin lek apreng ki suri kum ki lang berat ndai try mela bo ingi bangin long ki besian bat ki bestat bangin lak bangin job hagini ke pertai try ngi aingu ime ba me ai hangi yegini ke Jingstad haga kerteng ke bedon bor ke jong uchi sungi duai amen bat amen amen to blain ke ku ifi ko blai shibon